Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki padba ka Bri U Hynñiewtrep. Kaseng Bharatiya Janata Party BJP kalas dang ban pentamai biang ke Jingdawa nakaban ban pha Hiar Shuki yo menteri rangba jong ka Delhi u Arvind Kejriwal hadin baka High Court kala hukum balade ban Kyrshang shwa halor ka jingkem jong ka khun CBI ya u halor ka jingken not dan keti haka kam bamsa ka balami nakatanat excise kaseng Aam Aadmi Party AAP kalakan thok jori kaseng BJP haka bakalakan no bakalaya lam bat pen sengothok bakalai ki nong shong shnong jong ka Delhi u Presiden jong kaseng BJP ha Delhi u Virender Sachdeva haka jinga krem bakinong thok khubor ulong ba baroh ar kata karai jong ka Supreme Court halor ka bor ban thung yaw nong penyat jong ka MCD bat karai penrem jong ka Delhi High Court haka baya dei bat kamu kadama halor ki jing pen dekok trekam hapok katanat excise ki lalong ka jing job nakabenta ki nong shong shnong jong ka Delhi